di hakabedi bak ni jingku dor jong ka petrol bak diesel ka banga nakaliang jonga ngasuban kentu ka longi pai ba kali ka por ban nakaliang jingi la ka don kam ban nakaliang jingi ka long ba ngin mi pai ba ban mi pai ba lani ban mi surok lani ka long nakaliang jingi ka long ba ngi haban persya ya ka sorkan dia haban persya amar kani ka jingkiu jong ka dor jong ka petrol bak diesel ka long siapa pelat haba lakta kam tame along kam tami ki nonglit nongwan pat hakani sngi ki babon ki pai ba kam tam ki to ki balik tre di ki kali bros kata ka long dan ki long ki se de kali ki tre tre nakini ki sngi not show ka ban sekali na magla rem ya kaneka dor jong petrol pat hakaju ko por babon ki brio hakani sngi nga pet wat na mulai pana mulai ki babon ki brio bros kata isura da kali balik tre lekta di handi ki sngi mla show ban not show ban sekali abang dor jong petrol dor jong sil kala kios bapanan kapag pelong ki teng hap nakalej ki kalong masam jinge ba bar kala poi ke por imat kalong ban nakali nga jingi na maka jing kiu dor jong ada petrol ba diesel bagi pai ba sai sim hap ban ya kejat biang